Langba ka jingjia Nepal kaladai ban kenmau tengkat ba kinong sensat tombor kiba hangamai katno ru kijukut ha ka jingsha penhir keput hadu ba kalong patsha kala long syakakseu sendon kiba sa kenmau syapang ka jingyap bat ka jingsha kem u Saddam Hussein u nong sensat tombor jong ka Iraq hakaba u lesas din pasi bat u hap Pedri syapok krem ha ka jinglei twet jong ka Amerika nangta u Muammar Gaddafi u nong sensar tombor ka Libya nangta u Osama bin Laden usnar lekno ki Al-Qaeda nangta u Presiden Rajapaksa jong kari Sri Lanka u balapit krat nalaka jong kari ha usnam arjat arpewar nangta ka Sheikh Hasina Menteri Rang Badu ka Bangladesh ka balapit krat ha unailar arjar arpusau bat menta sa UKP Oli Menteri Rang Badu ka Nepal ubalahap banhir suki mardor na kajingki buk upat ba jong katai kari kitai kidai kinong sencar tombor bat kidon ru sakiwai kibakam ba kidon ha kajing sencar pat ba hanrei kadai ka batang ka kerteng bat layo ibha ya kani ha kajing long ka sencar khadar ha Sri Lanka ha kaba ukpa ukun bat kaju kalonging ki ya kerteng bat sencar ya katai kari kamdai tangkata kajiahi kumju ya ka Bangladesh hakaba ki seng san pathai kim bangshu ban simata haki election ki balapolong nakapor syakapor namarba kim shania ya ka jingtrai kam jong katrat election ha katai kari katai kaju kerkom kajiahi Nepal hakaba ka sensar khadar katelun ha uoli ubalong ru u hedu jong ka Communist Party of Nepal kabalaya teng la laisin kanthi hadin ba ulasha kenra haki arsin baladeb kini ki jingyiki kim dai setia ki balayalam da ki seng san perthai lani ki badaya kat ba kum ki kendon election hanrei ki tai ki dai ki ba upai lang jong ki tai kiri ulangia ula ijli bat umla syashu halor ka jing sensar tombor jong kito ki badon ha ka sarkar bat kinong yalam jong ki bat kumta haba ka jing bitar ka lakiu hadu ha shenrong kli kumta ki jumi ki jingjia kum ki tai ki jingjia ki bapun poi sha ka jingye snam kini ki jingjia ki labiang ban ainuk sa ya ki klik nong sensar haslak perthai ladadai ha India ha Amerika ha Rusia ba habalau jubor ki kam tombor kumta kading ka baklang kan saptai ha kano kapor